Ki sipai IDF ki laong bapalat khandai photeli ki thong ki la sya thombor ha Gaza ha ki arsni baladep palat khandai photeli ki thong ki la sya thombor ha Gaza Strip ha ki saupo prakanta baladep ong ki sipai na pedeng ki bala sya thombor kadon ka jaka sensyar jong ka Hamas kabadon ha ka than jong ki jaka ba marjan jong ka nong ba Gaza kum ka daraj batufa ka IDF ka ong bakate ka jaka ka kentup ya ka jaka bu tiar le ka bala pendon kam ban bu ya ki tiar panthe ki ba ki nong tre jong ka Hamas ki pendon kam ha ka ba thombor ya ki sipai ki waibat ki thong ki kentup ya ka jaka panher roket bala pendon kam ban siat ya ubom ha ka than sate lamingi jong ka Israel man hunen kamen ki jaka bu tiar le ki sel jong ki nong tre bat ki we ki jengte jong ka Hamas laong ki sipai kita ki jing hiar thma ki long kat ba ki sipai ki dang peteng ya ki kam Hamadan hapo Gaza Strip ka 36 TH division kala penjot ya ki teriale bat ki wei ki jingte jong ka Hamas bat tha ban thombor ki nong tre jong ka Hamas hakathain morak koridor ong ka IDF ka ong baka Gaza division kalap ya ki wei pat ki tiar bat ki jingte bat penyap di kinong pre hakathain tel sultan jong ka Rafah hakathain syate lamingi jong ka Gaza ki sipai ki ong baka 252 ND division kala penjot ya ki wei pat ki jingte jong ka Hamas kentup ya ki thlu tunnel bat ki jingte bala pendon kam dakate ka kenhun le no bat penyap ya ki katto kan ningut kinong pre ki papersang ban bu bom